Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinikilong ki khubor bam ta kasni. Ka office jong DC Southwest Castle District min hak khatway trik liber arhajar arpsau ula pynjari ya ko hukum ka basis pa South Cr.P.C na kabenta ki jingkieng kali ki badan ha Southwest Castle District ki badai ki bala rem ka ba omsha shu banket palat ya ka khandai ton na markini ki jingkieng ki labo jingma la ki kali ki kit khia ki ya na ki ne ki jingkieng ki surok ki ba ka office jong DC kalakhang banya ki kali kit khia ki long na jakrem shadu rani kor ka surok mauplang shabalan gomagad shadu mahesh khola rani kor shanolikata mahesh khola shadarengri nongdri shadu nongkulang shadu mauen bad rangthong rangjadong ngunrau kini ki surok baka office jong UDC Southwest Castle District kala pynjari ya ka hukum shispa South Cr.P.C kalakhang baki kali kin kit khia